Ka Riu Punyo Battalion jong ka CRPF kalapalong ya ka Run for Unity but ka Unity Chain kom Shibenta jong ka Rashtriya Ekta Diwas National Unity Day. La rakhe ya ka Rashtriya Ekta Diwas ban kenmau burom ya ka lingku sngi kha jong Usadar Vallabhbhai Patel. Shibun ngot ki nong mare bakentup ya ikong happiness power but u ba teibok lang abiam kile Shibenta ha ka Fit India Freedom Run 4.0 but ka Run for Unity ha juwa hinen ka sngi. La pelong ia kania da ke office jong Deputy Commissioner ke West Giant Hills District. Kinong mare nari Bohoi District lawan banyak Shibenta lang ha kania ke jengeko mare.